Kakam jungok kai perthei kelanang pau kelanang krieng ki breus ki than swear kat banang mi kisngi namar ka jingmi shu bon ki jaka jungok kai ba ki jaka penbernya. Ka bungee jumping hasnong swear ka bala kring ki breu om tang ka jingpen hap ya ladi ka jingjong ka ba as pa phut henry ki nong pet kai ru. Ki ba shlor ba ki ba jumlien ban pen hap shapo da ka ba ti talai ka long ka jingkemen ba ka jingpen kende men siam ki bedang persyang ningkong. Kalong ka basngo tanat balit saki gitu ki ba persyang ban hap ya ladi henry kalong ka ba pen kemen pat endala sya kawe ha utalai na ka diang syakaman. Benar sih.